Rohit Sharma udah kapten balai jongkari India banyalam ya ken hun bani ora ika ICC World Cup Trophy nagbanta kari India hadin Kapil Dev badu MS Dhoni. Badu deru orang lekai cricket banengkong ban kamai ka double century hadu laisin hagajing lekai ODI. Badu deru orang lekai banengkong ban kamai hadu arspa enriu peu runs tang hagawai gajing lekai ODI. Badai nagani ka daula khotsin yau Rohit Sharma kumu hitman. Tementang ini pet tang kendiat gajing ya denti jong Rohit Sharma hagajing lekai cricket. Lakha yau Rohit Sharma dei haka lai peu terik umnai April jong snam khat kendai spa prap nyau hagajela Maharashtra. Rohit Sharma uwan naga longying ka bombit bombyang ukpa jong uklemla ban kersyan yau ban pha lej school namar gajing duna hakaliang ka yo ka kot. Badai gajing kersyan lem jong kibahaying jong umama ka kemi baru kupai jong Rohit Sharma oleh yo lat ban lej school. Ladangi pai kaliang gajing nang jing start Rohit Sharma ulong kena ubasuk pedeng ulala ban pendep ya gajing pule hadu ka kelas 12. Badlo sange ban peteng ha gajing pule namarus ngau ba unom poi syakathong lada upule bat kumjuru uyele kai cricket. Badai nagane ka daw tang ha kelas 12 Rohit Sharma ula sange no ban pule bat pelut por ha gajing le kai cricket. Rohit Sharma ula sedang bane le kai cricket nadu karta badangrin. Badai hakarta ka bakhat arsnem kata usnem khat khandai spa khandai phu khandai umama jong ula pha yo Rohit Sharma bandrung haga cricket kam namar gajing duna haka pisa ban pha akijaka hikai bakhambyang. Badai gajing ajing mud jong Dinish lat ubade coach jong Rohit Sharma baunlej rung haka Swami Vivekanand International School namar kaneka school ka khambit kambyang habaro kiliang. Henry kalong ka basyam jing pat ya ka ying ka sem jong Rohit Sharma ban pha lej hakanega school namar gajing duna hakaliang ka pisa. Henry delang ba gajing rap jong coach jong uliyo lat ban lej hakanega school. Bad ka basnyau tenat nagbanta Rohit Sharma bauneu coach uklem shimpisa na Rohit Sharma ban sya pentebit hagajing lekai cricket hakanega school. Badai uneu coach ubalala ru ya ka sab bari jong Rohit Sharma naga bowling sya ka batting namar gajing sedang lekai jong Rohit Sharma kadai ban kawang ball ne bowling. Henry uneu coach ula syam bau Rohit Sharma udon ka sab bakerpang ban batting. Bad hadu mentau Rohit Sharma ude urang tit bakensai jong kari India. Badai lemang ne gajing arab jong neu coach kajing tresh tom jong mama bad gi kemi gi kpa jong lapen long yo Rohit Sharma odang la ban penjanai ya ka sab batibit jong ha gajing le kai cricket. Badai hakarta ka bakhat prasnem Rohit Sharma ula yo ban mi khmat nengkong haka tournament bakhamhe kata haka Diodhar Trophy na ka Westsun. Bad ausnem arhajan riu Rohit Sharma ula yo ban mi khmat nengkong na ka kenhun jong ka India Bad ausnem arhajan riu arhajan nyau Rohit Sharma ula yo ban yele kai nengkong haka Ranji Trophy ka badai ka tournament cricket ka bahe tam jong kari India na ka kenhun Mumbai. Badai hausnem arhajar nyau Rohit Sharma ula yo ban mi khmat na ka senior team jong kari India Persia ika Ireland. Badai hausnem arhajar khatlai Rohit Sharma ula yo ban mi khmat nengkong na ka team India haga jingle kai test Persia ika West Indies. Badai haka World Cup arhajar khatsan Rohit Sharma ula yo ban yele kai World Cup nengkong bad haga nika World Cup Rohit Sharma ula la ban kamai hadu lai spa lai peu runs nagi prateli ki jingle kai bad ka wei ka century. Haga World Cup ODI hausnem arhajar khat khandai Rohit Sharma ula thau ya ka record kumu player bayo adu santeli ki century tang haku wei ka World Cup. Bad layo ru ban ra ya nam golden bad haga nika tournament. Rohit Sharma ula yo ban long kumu captain jong kari India haga sin ka maningkong dei homonai January jong snem arhajar peu kumu rangi lekai badangki Rohit Sharma ula don benta bani ora ya ka nam ladu jong ka ICC T20 World Cup haus nem arhajar nyau. Henry ka basngeu si nagbentau Rohit Sharma bau klem don benta bad ka kenhun jong kari India haka World Cup arhajar khatwei bakari India ka job ya ka World Cup. Henry haus nem arhajar khatlai Rohit Sharma ula don benta bad ka kenhun bani ora ya ka ICC Champion Trophy haka sin ka beningkong. Nalor ka jingele kai bha jong na benta kari India Rohit Sharma ula la aru ban yele kai bha na ka Mumbai Indians haga jingele kai Indian Premier League. Haga bau lala ban yalam khmat ya ka kenhun bani ora adu sansin ya ka nam ladu jong ka Indian Premier League.
Naduk a World Cup T20 jong senam arhajar nyau Rohit Sharma klaim yo mat shu ban yora ya kanam la du jong ka ICC Cricket World Cup wala daw le yo ban le ka ya bun teligi World Cup Henry klaim la ban ya rap ya ka India ban yora ya kanam la du kajing le kai World Cup ka bas ngeu si tam nagbantau Rohit Sharma ka kadai ka World Cup ODI husnam arhajar arpeulai kabala penlong ha India walau lala ban ya lam ya ka ken hun shadu ka final Henry klaim la apat ban ya lam ya ka ken hun ban yora ya kanam la du hagaba ka Australia kalala ban pelim ya ka India ha ka final bad gani ka jing sharem jong ka India ka final kalakta ya ka jingmut jing perkhat jong Rohit Sharma kumu captain bau klaim la ban ya lam ya ka ken hun bani ora ya ka nam la du wala ka India ka yele kai halaying Henry de hosnam arhajar arpeusau hagarta ka ba live news nam ka jingang nut jong Rohit Sharma kala urlong hadin baga India kalayo bandra ya ka nam la du jong ka ICC T20 World Cup ha ka sin ka ba ar bad gani ka dai ru ka jingal kai T20 World Cup ba khaddu jong u bad kumjuru ka jingal kai T20 International ba khaddu ka jong u Rohit Sharma boladon hagarta ka ba live news dem hadu umunai Ogos jong senam arhajar arpeusau ulala ban kamai hadu khat khandai hajar arspa lipeusau ron nabaro ki jingle kai international ki jong u ulayo hadu sau peu arteli ki half century but sau peu prateli ki century house nem arhajar khatsan ulayo priang ya ka Arjuna Award bad house nem arhajar arpeu ulayo priang ya ka Rajiv Gandhi Khel Ratna Award kabade ka award ka ba he tam nagamanta ki nong elekai sport jong kari India